Ka jingkait doh ne ka long kaba thlum thlam palat. Kaba hun takta ne normai. Baroh long khmih barit ruh. Hynrei ka jingkait doh ka long kaba haduh katta katta. Shu hun ki rawan. Peit ka jingkait doh ne. Long haduh katta katta. Ne wei, oh, kwah sien ha juh por. Oh, khlem bah hangne ka jaka. Ka jingkait doh ka la long kaba itynnad tam hangne ka jaka. Bad julap kum kane mo. Te wi ka dohkha ba heh. Oh, direct wan to lei. Tang 1 minit u briew don la ba la ïoh artylli ruh. 1 minit u don la don ba ïoh artylli ruh ka doh. Kane kan ka pung kata kaba i hun ha. Ki rawan, rawan khwai. Lada ym ïoh prize hynrei ka la hun ne ka dohkha. 1 kilo 150 gram ra. Oh, une hangne la phah hajan naba hangne hangne hi mih ka doh. Kaba heh. Oh. Oh, ka jinghun. Ah, ka doh. Hangne te ka doh te. Ka. Ka ada lembah. Katai ba la thung ba heh ha katai da. To kane hangne ruh. Kam kut shuh kata ka jingdait doh hangne te. Kan teng. Khak khak ka jingdait doh. Jingma ne. Hun sha sha le kane te. Oh. Ki rawan te hangne te kim pep shuh ban wan khwai. Oh, ta le kaba heh bha, thlup thlap. 1 kilo 278. Ka ïeng, ka ïeng, ka ïeng, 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 ïeng. Ynda ba ka 1 kilo sha jrong beit, 1 kilo 100 sha jrong beit ka trai ba ka ïoh. Oh, te tawei la kiah sndon bad khwai ruh. Kut sndon bad khwai ruh ne ka dohkha kaba. Pat heh hynrei ka jingwuh noh pat. 1 kilo 633. To kine kine ki kyrdan ba ar ne ba saw, kumta beit. Ai, ta ruh ba heh. Oh. Oho, te ba tong ruh nang ruh. Ka ni peit ni lei. Ka, ka la ïoh. 1 kilo. Pynkreh sit. 1 kilo 263. Lymbar ryngkat 079. 1 kilo 263. Lymbar ryngkat 079. Sydney, Sydney, saba, ap pynthei beit, ap pynthei beit. Ïeng kam khuski khnang ba phin ïoh khwai, phin ïoh peit shatei ka noh ka nang dait bha. Kane ruh ka doh kaba la ibang hi. Katno ka don. La thiew syndon shatai. Number wicket 068. 068. Kane ruh kaba da i hun shasha. 283 gram. Kena. Kilo 283. Ïeng dulai na shatai ba, ïeng dulai na shatai. Speed, speed na. Latai, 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 ïa, latai. Ïa, khwai, ïa, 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 bom khuski ka thung. To, number wicket dei 521. Number wicket 521. Ïa, khwai ka doh dei 1 kilo 516. To, kane dei ka first jong ka consolation nga try. Mar ka first jong ka prize da kane dei 1 kilo 800, 1 kilo 600 nga try nga. Kane ruh kawei ka doh kaba la isyrkhei duh katta katta ka jingheh. O, artylli syndon mo, u Rawan la ïoh. Kine peit shuh shuh ka jingkap doh hangne. Lah ban sangeh noh trai, lah katto katne haduh 7, haduh 8 minit tam. Te trai ka jingkap doh trai ka lah ban sangeh. Shuwa shipor. Jan man la uwei u Rawan la jan ïoh. Ha kane ka por watang 8 minit ka pyndon ruh. Hapdeng shuwa ne kano ba. Kane ka doh kane ba 1 kilo shi jrong bai. Oh, ne Rawan ne. Namut la sangeh ka kawut bai. Sak. Wat la ka long kaba rit ruh hynrei ka jingsngewtynnat ruh ka long haduh tang. Oh, la lait na ba. To, number wicket 355. Ka jingkhia ka doh ka dei 1 kilo. Oh, kane lei kaba i hun kna kna haduh katta katta. 86. Ka antad beit 1 kilo shi jrong beit na. Mar kane, kane beit 1 kilo shi jrong. Ki ba kha ki la mih ruh kiba heh ha kane ka por. Bad ki nang ïa bteng ruh shibit. To. Number wicket 597, ka jingkhia ka doh ka dei 1 kilo 240. To kane ka por mynta ki doh ruh kim lah kham suki ban dait te ngin sa ïa peit pat shibit. Ha ka por kaba shiteng sngi ruh lane ha kano kano ka por ruh kan sa nang ïohi ka jingïakap doh. Ngan pynkut noh shuwa, ngin sa ïa peit pat shibit.